paralog haka jing im jungi gibreu barok ni dan kam ni ka jing ye tlaka kante ni usun rang lada de ka jing it ime ipa ni ki himan ki para ni ki paralog parajor ni ka jing it samlang ni dan kam ni ka jing it hang ni nganya tu ye pi sapang u ni ka ba ye ngada pi kwa bantep baki dan ni em kata ka jing ye je pi knang ba pi ro pintip bat sngotu tang ki jing ne jungki nila day ban sngotu wat ka kante ni usun rang baki dan ni em kata ka jing ye kumba pi ye Kidon kimat ba pihak pen sngotu ling ba ka mobile phone kum ha kane ke juk ka ba menta lada pi pha message ya u ne ka ba ye kinum reply ka message jong pi hatin ar ne likes ni ro kim pat reply kat ba pi pat piling a mar wei bat kin ong ro ye pi ba wat ju pha message tamar thak ban pule ha ba pi pha message na whatsapp ro kinum reply wat lada ki online makana kin block no e ka number whatsapp jong pi nang baki message ba pha ma phi kinum poi shu ha ka mobile jong ki u ne